Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka Mawphanlur, ka jaka jngohkai kaba don marsyndah bad u lum Mawthadraishan, u lum ba jrong tam ha West Khasi Hills, bad uba wan ba ar ha ka jylla ha ka jingjrong. Ka dei ka jaka jngohkai kaba khring bha ïa ki nongwan jngohkai, lada ïanujor bad kiwei pat ki jaka jngohkai ha West Khasi Hills ha ki snem kiba la dep. Hynrei mynta u snem 2021, naduh ba la shah biang ban plie ïa ki jaka jngohkai, khamtam ha ka 1 tarik u Kyllalyngkot 2021, la lap ba duna bha ki paidbah. Nalor ki lum ba itynnad, ka jingdon ki pung um halor kine ki lum bad ka jingïoh lad ki paidbah ban kiew da ki kali haduh ki jaka ba ïashad sngewtynnad ne ban ïashet ïatiew ka la pynsuk bad khring shisha ïa ki paidbah nongwan jngohkai sha kane ka jaka. U Chairman ka Mawphanlur Tourism Committee u Bah Bonny Lyngdoh u la ïathuh ba na pdeng ki nongwan jngohkai, 80 na ka 100 ki dei hi na la ka jong ka jylla, bad tang kumba 20 na ka 100 ki dei nabar ka jylla. Shuh shuh na ka liang u Bah Bonny Lyngdoh u la ong ba ka thong ba ha khmat eh jong ka komiti ka long ban pynneh pynsah ïa ka mariang bad ïa ka jingitynnad ki jaka. Mynta te ki duna, don ka jingduna ha kine ki snem, ha kine ki bnai ba la dep, naduh ba sdang plie, ka don ka jingwan, tangba ka long kam da bun ruh ta ta. Hynrei ba na ka liang ka, naduh na ka liang sorkar ba ka la pynlait kumne, long ka jingtuid jong u briew khamtam kane ka 1 tarik mynta sngi ka la wan kumne. Long ka jingwan ki briew ki wan beit. Ym dei tang ki sngi kyrpang, hynrei kham bun ki sngi kyrpang kumne. Hynrei naduh ba plie hi ka jingwan ki briew ne ka don beit man ka sngi. Man ka sngi ïa. Don ki sngi kham bun, ki sngi kham duna, ta khamtam ki sngi shuti ki bun ba ki briew wan. Namar kane ka jaka, kane ka jaka ka space kaba heh ba kin wan 100 tylli kali pat ki briew. Te ka long ka kylluid ba ki briew ki sngewtynnat ban ïaid jato, ban ïaid kylleng kylleng, ban ïohi ki phlang, ban ïohi ki lum, ba jyrngam kum ka polio, ki pung. Mynta te mynshuwa ngi shim 10 tyngka ba parking la ka jong. Hynrei mynta ngi shim 100 tyngka, Covid shadien. Ngi shim 100 tyngka, ki la kynthup baroh, ba parking mynshuwa bad ki toilet, to kumta. Mynta ngi shim 100 tyngka. Ban ïakren, ïakheiñ beit ïa ka jingwan ki briew u bun na ka jylla la jong. Te kheiñ beit 80% u dei na ka jylla la jong. Katba 20 ki la ban dei nabar. Kiba nabar ki dei tang ki wan sah ïa ki homestay. Te katno eh khyndiat eh ki briew ki dang wan nabar. Te hynrei kiba bun hi ki dei beit na state la jong. Trai ka la ban long ha kaba ïadei bad ka luti syngkien lane kim pat tip bha ruh, nga trai kim pat bna ba kane ka jaka ka dang ka long kaba paw, namar ka dang shen, dang wan 78 snem, kam pat long ba Sohra, lehse da ki spah snem ba la ïaid. Te lehse kim pat tip bha ïa kata. Te suki suki nga trai ka dang kiew, ka dang kiew, ka dang mih ki sngi, ka dang mih ki snem, ka dang kiew ka jingwan nabar ruh. Te ngi kyrmen ïa ba nabar ruh kin nang ïathuh. Hangne ki don ki trai jaka kaba dei ka, kane ka jaka ka dei ka corporate nongpynti, private property. Mynta ka don ka cooperative society kaba run hangne. Plus ka shnong, ngi thaw ïa kawei ka tourism committee ha ki saw bynta. Kiba don bynta kata ka tourism committee nga kane kum chairman. Ka dei ki trai jaka arngut, ka cooperative society bad ka shnong. Ka jingsngewtynnad ki paidbah ba kita ki wan ne ki itynnad ïa ka jinglong natural jong kane ka jaka. Ka jingdon kine ki lum, ka jingdon kine ki khlaw jyrngam, ka pung, ka natural. Te ka thong jong ngi ka long ban pynneh ïa kine. Ba ngin nang ïai pynneh hi ruh da kaba ngi thung ki dieng, ki dieng syntiew lane ki kumta ter ter. Ba ngin ïada ïa ka jingjaboh jong kane ka jaka, wat la u paidbah wan katne ruh, ngi na ka liang jong ngi ka management ngi da leh ba kim dei ban pynjaboh ïa kane ka jaka, bad na ka liang jong ngi ngi leh ban pynkhuid, ban pynneh pynsah ïa kane ka jaka. Kan neh kumne bad ngin nang ïai pynbha, nang dei shakhmat da kaba pynjyrngam shuh shuh, da kaba pynneh pynsah ïa ki mrad ki mreng ba ju don ne, ki khlaw ki btap haduh ki sing ki doh kumjuh.